em ukhun hinyo trap hinyo skum ulasakhi biang ya ka jingkhe im biang ka bor pat ka ikter jong ka dor bar shnong ka dorbar ka balabu nadu memberim baca daki kpatem men kabri u hinyo trap hinyo skum dangshen hakini ki banai baladep laitli gishnong ka dorbar shnong mausenram kalala ban kendet yau padlang kari kasi chantia hadin bakalala ban khang pursha ya ka jingle niam jongki kenhun hindu haka kram maujumbun ka bahap haka jingpe jong ka te kishnong haka baka dorbar shnong mausenram kala jopru ya ka jingle mukadduma ha high court pursha ya ka kenhun niam hindu ngidang kan mau ya ka jingja ha air pakon ribhoi district ha banai basan hadin ba we barchala batrai ha ka we ka hotel jong RN Sharma wala penyap yau traishnong ka dorbar shnong ka air pakon kala shim ya ka rai ban beno ya ki barchala baro nadu kinong trai hadu kinong shong dukan badru ban nom I NOC shu ya ki barchala yo I baladon gejingwan penyasuk gejingwan pen sngotu jengmut dau ADC assistant commissioner but deputy superintendent of police Chongkari Boy Henry Paro ki haban pendem hakmat karai Chongka dorbar shnong air pakon ka dorbar shnong lat koru kala pau syapar ya ka bor ladu jongki kum ka dorbar shnong hadin bakilala ban kendang lut plan ya ki dukan bar cela pomdon trading license pada gitu kibale benami kibawanra bar cela kimla banle kat pomon kelam ka jingtip jong ka dorbar shnong kum ka jet ben riu tungin thapkti da ka benta kini ki laitli ki dorbar shnong kibala ainuksa ban phankhi imbyang ya ka ikhtiar pat ka bor jong ka dorbar shnong imat ladai ka por pawat ya ka ain ayal piru ladai ban buno da ka dorbar shnong halaka jong ka shnong ka bangishong isa